Tertengge ki nong kyrshan ke Portugal, bat ki fan u Cristiano Ronaldo, iaki katto katne ki rangil ka jong ke Portugal, hakiran san social media, haki comment section ki jungki. Hadin bagajil ka kabasdang jong ke Portugal hakane ke tournament World Cup, manta usnem kalkut no hakaji kai, persya ia ke DR Congo. Kabakane ke ji kai kalapan kendit shisha ia ki nong kyrshan ke Portugal, bat ki nong kyrshan u Cristiano Ronaldo. Namar baki khmilti bhaba ke Portugal kan job ia kane ke jing lekai hanrai pheuse kane ke jing lekai kala long panban kata ke jing lekai kabam snguhun ye kinong kyrshan u Ronaldo bat ke Portugal bat ka bakala long ke jing lekai ka bapan Bitar bat ka bubu jingkeli balada ke Portugal kan ye teng ban ye lekai kumne kamut bakan nampoi shinu kila kenok shushu uba ki babun ne kirang lekai jog ke Portugal kiba ki khmilti kum Bruno Fernandes bat uwitin ha ki weru ba ki kentaj ban pas ye ka bol sha u Cristiano Ronaldo kumta hadin balkut ia kane ka jingel kai ki fan u Cristiano Ronaldo bat ki fan ka Portugal nda ki hajar ngut kila jelai ha ki katto kane ki comment section ha ki ransan social media Instagram kirangil kai jong ka Portugal kamtam Bruno Fernandes ki babun hikinong comment kila pha yu bat ong ba unpas ye ka bol sha u Cristiano Ronaldo bat kilong shushu baklem Ronaldo ka Portugal kanam long bat kibru kinam bana satia ye ka bat ka bapan Bitar shushu ye kinong kyrshan u Cristiano Ronaldo namar bakini kirangil ka jong ka Portugal ki bakhambes ki klemla banshna ye ka chance ne banyarap ye Cristiano Ronaldo ban thep gol da ka ba ki bapan bun khandai 50% ban pas shadin Shushu kila keno yo Bruno Fernandes ba ude uta orang ilaka uba isi yo Cristiano Ronaldo kublai shibun.